Hello paralok. Kumno phi long? Kumno phi shai, phi khlaiñ bha man ka sngi? Bad phi trei aïu, phi ktah aïu paralok man ka sngi? Te paralok, kumba phi la ju peit ïa ka channel jong nga man la ka por, bad kumba phi la ju ïa kyrshan ïa ka channel jong nga man la ka por, ïa phi kum ki paidbah, bad kumjuh ïa phi kum ki paralok, ki parajor ki jong nga, kiba ju kyrshan, kiba ju peit man la ka por. Te mynta ka sngi ngan wanrah ïa phi shaphang kawei ka jingkren, ka jingkren bad ka jingmait phang ka jong nga shaphang ka jingim jong u samla por ba u dang er ha jingim mei. U long da kawei